Shibenta ban kan mau buram ya ka riuslur papaunam jong ka jai bendre unyo trap hakapor ki pareng ka panong laj ya ka si klat jong ka kata kan riu trik uno pra kasang hanyo trap youth council la chuai si seng kemi ling pa ka social and cultural kan pelong ya ka jingya kop kran lingkot alor ka phang ka jingai jai ka ki ka to ka ne ka pentroin ya ka jai bendre kumta halor ka ne ka phang ya ki jingkran ling ba ki video bala ringhi la priang tang ki bahapo ka san minute pade ban kran tang dak tin kasi pasapha ho nomor WhatsApp pranyo kendai pra kendai nyo not iwe sao ya ki jingkran on sa upload ha ka tur saprang tv ka YouTube channel jong ka seng balada ki YouTube channel kubor ne kiru shimet ki kwa ban upload kila ban upload Henry Kim David penkela ya ki jingkran ki chongki ya kinong job on bishar kiri urang ba but on pen banai kinong job hagan riu trik uno pra ana jar play ka bade ka si klat jong ka pan nong laj rengkar bat ki buskit dak song pisa ka 10,000 tengka maningkong 9,000 tengka ki bawan baar 1,000 tengka ki bawan balai rengkar bat ki sernot sya kinong job